Nakadaw ko jingyay kuman jong ko sorkar jela ban maramot ika surok nongpo den sonapurut wat laki nong yalam paj ba nakanika dong kathan kila julej ut lej nam shaka sorkar nakapor shakapor ban pensngau halor ka jingjot rathai jong neu surok wat la nakaliang jong nong mikmat ka nongpo konstituensi uba meral bon sim ula ju pensngap haying dor bar thau an labun bun sin henry hadu menta shamla yo i kidak kishin hakabayade ban shnano yaw neu surok wat hadu baki briu ki besong basa haki tany den marman bat kuntup ru ya shibun tli kishnong ki bahap hapo kaneka area kilamat jing hadu kata bat wat ka ambulans 108 ru kam tre shu banwan habadon kino ki bastom kum ki ba armet lane kino ki ba men saujur bat ladon ru ki bala du no ya la ka jing namar ka jing bom la ban yo kloye ki kali ban kiet mar shaki jaka ai jing sumar ki ba khambyang Hakaba nakaliang ki pajba kim ban se ban shim halade la ka jingkit khli ban maramot da ka bor jongki ban pensuk kat to kat nesngi ban ya hau new surok kat kumba ngiyo i hakane ka video hakaba ki arngut ki khun samla nakashnong belkuri ya ki balatip kerteng kum ubar ingti bat uramu timung da ka mon sngo bha ki la maramot ban pendap da ka khendeu ye ki thliu ki balong kum kapung do kha ki badon hapdeng usurok